ban kam pensuk ya kitu ki long yeng ki long sem ki bayo ki positif bat ru ki ba syong halaki jong ki yeng ki sem ki ba ngi declare kum kata ka micro containment hakitu ki yeng ki sem ki jong ki kala banlong baki yo positif arngut marwai lane katnu ngut ki badon hakatu ka thliu yeng lane hakatu ka long yeng ko long sem menta ka sngi ngelarai ba ka sorkar ya kitu ki ba syong halaki jong ki yeng ya kitu ki ba isolate yalade halaki jong ki yeng ki bom don kam ban lech ki hospital ki bom don kam ban lech ki isolation centers ngin penbiang ya katu ka paket ke bingi juai mensiam snem hakaba ya ki tierbam tierdi ngin penpoi sya ki thliu yeng ki jongki bakadon ke jingkeno nakaliang inong yalam jong katur ikong Angela Rangat iba persyang ban yalam bakla ya ke jingtip jong upat ba jong ke jela ngakwa kan ka por ban ya thu ya pi ya ka ka bangi ka sarkar ngilale ban ya ka ru ka bengindang le na ka benta ka jingarap ka bengilarai mensyem snem ban ai ya kitu hidup kisuk kirangli kijuki kibai kendu jing hadu katu namar kadon ka national lockdown bat kadon ru ka state lockdown ha kate ka snem kabala lek no nganya thu kumni ngila notify nakaliang jong ka labor department syabaro kinong song snong jong ka jela ka jongi baka sarkar kan ai jingarap ha katu kapor lockdown ar hajar sispa tengka ya iwei lane ka wei ka long yeng ki ba ka jingdu jongki ka balalong palat bat ya kataru ngilada ai rengkat bat ka guidelines ka basyai kedar baki bakum kita ki ba pli ki ba de waidong ki ba belas ngi ki ba treyeng breu ki ba lese kim don lat pat da kumwei lane ki bompat yo ya ki jingarap na kanu ke skim jo ka sarkar ngilabu kerpang ar hajar sispa tengkaban ai ya iwei teka ke bajia nakini ke arlak lai pulai hajar sispa kendai pusau hadin bangila screen nadong sedong bat ya kene ban screen ki application ru ki IT ha ka NIC jong ka state government ki bale ya kene ka kam detail ban like ka jing ka duplikasi ban like kene ka tai te hadin ba ki lale nadong sedong ki simlut ya ki jingtip nadong sedong na ka arlak lai thulai hajar sispa handai tho saungut ngiyo silak prapowe hajar sauspa handai powe ngut kita kidei ki beki application jong ki bit ki biang nadong sedong bat nakine ki silak prapowe hajar sauspa handai powe nganya tu ipi hadu menta ngilala ban pelaj ya kene kepisa lene ban transfer seka account jongki kalong silak saupo sangut sispa henriu powe ngut bat ki badangsa menta kabangidang ya syaprang ban transfer ya kene kepisa kisa salai pun riu hajar lai spa lai pongut kita kede ki badangsa bat ya kene ngila IT u principal secretary jongi joint commissioner labor jongi kia tracy tom bat kia khot meeting nakapor syakaporu hakaba ya penbet bat kini ki bank namaringi ai artli ki bank kawai kade ka state bank of india bat kawai pat kade ka HDFC bank ki bahap ban le ikan ka kam ban transfer ya kapisa jong kini ki bala qualify ha kane ka application ke jongki
na kementaban yo ya katuka hajar sis hakabai dei bat kaningan yo thu yepi ngilaplut lai poklur lai powelak sau pon riu hajar arspa bat kabedang sa ia kita kini ong lai pon riu hajar lai spa lai po kalong sah nyau kulur siteng kapisa kabangin dang transfer syakini ki lai pon riu hajar lai spa lai pongut bat kani ru kadei ka sanction ke bangiyo na ka sorkar hapo jong ka labor department jika ka bangabot ban ong ang ne kalong bakatu ka statement ka ba ngayoi bat ka banakaliang ki officer jongar kipek ngiyoi nakaliang ka sorkar ngakwa ban ong ya ki pait ba ke bapli la se ki ba susngap tang ya katu ka statement sngu kom ka badai ngakwa ban ong ba hakan ni kapor sim ya kan ka official record ka bangingi ai bat ba kum bang ong yapi ka jingkeno ban ong bangi bampisa ban ka jingkeno bangi tep sepla ngatrai kata kalong ka basngosi bat ka jingkren ka ba klem nong rim ngamju kemit lenti bakat ikong anjelangan inkren ya ki bakum kini ki jingkren ki babdon kenong rim hang nong nu ngi welcome ngi pediang skobha lada pi ajingmut lane pi criticize kam lele reis ngobha wat keno namala pi ong ka bamsap kani kalong ka bejengai la pi ong bamsap kani kalong bejengai dengan kwa ban ong pek yok la pi kren tam kan kerto syakamaladi kani ka bangakwa ban kren dak basai namar ba ngasngo sen ye ka bapli ki pajba jong ke jela mekla jongi yok ki syak yalam bakla ha ki bakum kini ki jing pentit ki bamdon nong rib mensem stem hadu benai march mensem stem hadu benai march ki ba register kabangingi ong kita ki active registered workers kabamut ke registration jangi kababit kababiang namaria kan ni hapan le sisen sisnem hapan renew kidon ar posan hajar news pa kendai posau ngut hakani ka MBOCWWB kapisa kabinglala pelaj lu syaki mensem snem kalong ar posan hajar news pa kendai posau ngut kabamut borok kini ki beneficiaries ki balong aktif ki berregister hakatu kasnem hau benai march hadu benai march jong ar hajar arpo ki don ar pusan hajar news pak nai pusau bat ngi pelaj pisaru syabaro naki bat kata kalong borok ar pusan hajar news pak nai pusau claim minus uweru bat ka amount ka bengi pelut na ka benta jong kini ka poi khat ar kelur prapu kundai hajar news pak kabang asmutunat ki babun ki seng balang ki civil societies haba ki criticize bun sin kalong konstruktif ki ajingmut yang ik sarkar nei ya ka bapin blame ngan ya tu ya pi kan mau kan ni kambha lana mangangan blame ya kiru kamlong makikin su blame klebe yang iru kamlong te komong pi namar ba ngi wat siteng karu kan mau ba ngi hab ya lengba jong ko audit to ya criticize baka MDA men ka bomlong uprestu nu bomlong kam lele tambah hab fi criticize da ajingmut dake ajingmut kana bangi ngin simnya ke jingmut ke jopi ajingmut kana ba phin ong bangi beklang ta ngin korek e kata rei ba phin ong be bangi de kinong tu ki ba bamsap kamta ma ke khun na ke ne kama ngong kan mau bah kane kamlong ka bah na tapi ong resign ngas ngomon kerpat lada don pidon mesim do katang thai to yang election how are pula yang election kana ba pinjob ba phila ban sekri bai pai ba re wat yele ka hai ngong pi nomor ba kane kamlok it is not fair but ngada kerpat juru ko mo pi ya paro kinong yalam jo kiseng halang to ya trelang ban ni ke sarkar
ban ngimde ban siap ban yalek kai kumne na mentaki ki pajba bapli mar ka banga iten kolong bagi pajba jongi ki sat kham ngai ya ki fake news ban ya ki ban ki bade ki kham smutanat ban snap ki khobor lam le o bayap uta nawat jing sisa kham de ya kata pada ki spread keleng khobor tengang ngoban ong ki pajba be ngau ba wat sngap than ye kum kini ki jai